ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ulat jong ka jela usatya pal malik ha kasngit ho ding jong ka santerik urumpang arajar arpway ulah hier banlait bam leer pengat syakasnong snong pedeng kabalong kawai ni kisnong kabapaw nam ha ki kam jong kai prathai namar ka jingdon yakawa umngot kabasngur clear bat kabatuj arsut syapo kari Bangladesh. Ya ulat ka jela senran lang da Superintendent of Police jong ka West Jaintia Hills District u Bikram di Marak Kentubru ya u Additional Deputy Commissioner u J Shilla nalor ka jingidon lang jong kinong ilam snong ka snong pedeng lembat kiway hakani ka jingle jingo yakani ka snong ulat ka jela uliyo lat ru ban yakren yakhana bat kinong snong bat kumju ru bat kinong sengkam ki baju im kamai jakpo nakikam jingo kai perthai Nakalyang jong kasnong kala IT ru de dorkas ha ulat ka jela ba un pun sngolam sikitendong skor jong ka sarkar jela nakabenta ban penhe no ya ka Surok National Highway 206 ka ba penyeso ya kasnong dauki amlarem jowai sya kasnong pedeng bad ha ka jo ko por ki lekarpat ru ban sna thammai no ya ka jingking hawa umngot namarba kani ka jingking kabalarim kala kham tlot nakadaw ka jingya jong ki kali baro ar pusaw kanta menta de ki pheu snem ni sno komen chikade ba kum kusnong gobarit ba kum gubernur ukli jong kemaklia ulak kelai ban wandi kucat kan kusnong jengi tengi sno komen chikade akaba ukli do jong kemaklia ulawan banjuk jat apa kene kesnong pedeng kejongi te nak liang jongi kumba la wanjuk jat angne ngilabu ia ki memerendam akmat jong u ia kita ki bangi kwa kabalong ban penhe ya Surok kebenkong nadu na highway hadu ang national jongi lemar kalong kabakap nia kumba kutur sport kalaya shikmat syai tenak liang jongi ikwa ban kupat nang ba ke jingtho ha governor simkia ya kene kebenta agbai de bat ke jingpun ha ban unu Surok bat kebaar kemerendam nibu agbai de bat kene ke jingking ba ada long kepala bau nirap bon penyo da ke jingking ke bak hamba namar kene ke jingking kalong ke bak huruk haram kumha kine le ki pod banta kalabun ke bala jol apra kene kata daw nibu akman gubernur jongi ya kata ke memendam artli nang ba unpej unkme ban ayengi ya kine kijing terang kijing tua kiba akmat jong gesnong pedeng kejongi kalong gajing wan yuk jat ke ba film da penbej ndai ke balong surprise busit te wat haki por ke ba pindiat ru kum gesnong kala sim ya ga jingkit kli na genta ban pej ya ka jingkit jingbiang aba upoi hagan gesnong begini bat kawai ke ba komsan kalong ba bun ki he ki hain ki ba lawan poi ha kene ke jaka ke jongi ndai kum kasnong nim ju kham le ki ba kham kurpan ndai menta kasni dak daga jingsnok men namar ba gubernur lawan ha kene kasnong jongi bat nagleng kasnong ngidon ru ka jingkwa jengi kumta nila yo ban sopmen ya ka memorandum bat ban yakren hak report ba kliat padu nang benta ban penpau ya kijing bat ya kita kijing ton kam ban nang kentiu ya kene ka kam jong kai perthe jengi yang ne
ke wei ke mat ke ba kham kong san ke long na ke benta ban penhe ya usurok nang du nang te na lat hadu hang na hasnong namar ngisiem ba kum ki pai nang snong ni ngisiem ba ke jingrit palat jong na usurok kabu jing ya kinong wan jo kai te kum ta ngilat ho bat ngilapan sngeu ha gubernur lembaga memorandum ke bagi ai menta gasni bat ngakim kirmen ba unsa simkhia ya kene bat unsa le ke badon kam kumba ulah pular angi bat kawai ke ba arpat kalong ba ngilabu ya kata ka jingpen pa hokman tunggu ha baya dei bat kene ka jingking ya kijat kene kedai ke jingking ya kijat nang benta bantai ya nang benta ban sna tang nang benta kinong snong ki baju lej se ki bri ki baju lej nang benta ki jinton kam jungki man la kasni andai nadu bawan kene ka turis la pendon kam lang ya ka bat kinong wan jungokai bat ki traisnong te kumta kum ke snong ke yu ba don kam ya ka ban upgrade ne ban lang yo da kata ke jingking ke baya deidur bat ke baya hap bat kino ki jaka turis spot mar ha ke jingsiem jongi kene ke jingking kamla ban long ke jingking na benta ban pendon kam di turis bat ha ke ju por ban pendon kam kinong red te ilat ho bat ilabu akman jong gubernur ya kene ke wei ke benta ke bakungsan balada ula un le na ke liang jong bat kenang ba kanlong ke jing mentoy ya kinong jungok kai persei bat ya ke snong hi kan nang kentiu ya kene ke jaka jungi ha kata guru kom ba la ban kring ya ki wei pat kinong jungok kai ki bompat sim la poi ha kene ke snong ba kinang wan ha ki wei kisni bat ha ki wei ki po